Ki jingja thang snong ki dang peteng hatura hajalla Meghalaya wat hadien ke jingkhot chung umenti rangba kajalla ukonrat ki sangma ban penne ya ka jingsuk bat hadien karai ban pensangye shipor ya ka election jong ka Garo Hills Autonomous District Council lani GHADC. Kat kum ki khubor padang shuwan ka office jong ka National People's Party lani NPP hatura kala sha thang da ki patba bat minta ka building kala julor lut hadu ban shusa tang ki benta ba ing. Layo jing tibru ba ki don ki ken hun pat ba ha kathan hawa kana ki bala khanglat ya ki video ban shim video ne dur jong ka jingjia ki khubor ki ong ba ki pat ba ki lakhang ya kalenti ban rung shakatai ka jalla shakatai ka jaga kat ba ka jing pen julor kadang yat na lor kini ki khubor ki pen pau ba kim don ki ba ki don ki wei ki pat ru ki jingjia thang snong ha kathan Kabul bazar ha tura Kinong tho khubor ki badon hakatai ka than ki ong ba ka jingjulor ha ka office NPP kala jur pha ba hadin ka jingthang ka office kala kala long tangkum ka jingthang badum hadu menta ompat don ki nu ki khubor ki bapentikna badon ki bamensaw ha kani ka jingjia ki bor senchar ha Meghalaya ki dang pet ngor ya ki jinglong jingman kat ba ki jingjia hatura ki dang ya chaprang